Na ka jingki kanat umsnam hari Bangladesh kaladan ru ka jingsha Thang ka Indira Gandhi Cultural Center IGCC Dhaka bat ka Pynpra Dusmon yo Motdur ba shiteng renyang Syiem Tirot ubalapan yang haplau ka te center katkum ki video na hilat pathai khobor ka ri Bangladesh lai I bau Motdur jong Syiem Tirot ubadang shudap play shen na ka khadru trik rumpang arjar pusau da ka tanat art and culture ka sor ka jela ulaja bat dan satang umau ba penyeng yo te Motdur Lapen I baka Indira Gandhi Cultural Center kelasha herthma haki pait noiki hakini ki khindiat sngi hakaba kila Thang Dusmon yakane ka jingte jong sarkar India Dhaka bat lapen I ru ba umat jong Tirot ulasha Pynpra phom bat sa satang umau tho kerteng yaw ni Motdur sa nam jong Tirot Syiem lapli pai ba the High Commissioner ka ri India sa Bangladesh uprane Burma bat usembut mitrang ba ka jela ba sneo bahalang dhar Haka jirdan rangkat Menteri Ketanat Art and Culture ba Paul Lingdo, Menteri Kakoi Kakhia Kong Amprin Lingdo, bat kiwe pan. Ketanat Art and Culture kelap penlod hadu khadwei lak banle yakni kam ke bakhrawan pensana Tirot Kumman syukudo ban ka jiki kanat umsnam ka Sheikh Hasina kelahap ban ino yakakam Menteri rang badu kategori haka santarik noilar ajar pesau bat hab ban petri syari India. Kon ba iet ngi ju shat jing bam man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ngi bam ka tain em ya ka met jungi mai ngi ju bam kini ki ju ki jing bam man la kasngi bale kene ka jing keliminta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga nrai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batai ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong Nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya ki ni ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 babyang bha bat ngi. Mai uni khau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kon ka fortification jong khau kandum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau. Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha karukom bu ni rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya